UMLA ka Voice of the People Party ubadon kabadon kaliang persya nanong krem konstituensi uba Arden Milar Basai Moj ulupan paulupa ba ka ai kaban jia lada ka sorkar kami hakawai kesngi kan peta ya ka sorkar jela bahkan siudep no ya karam hakadur jong uyurnyom uba Arden ulo kren ya kan habai sim benta haka gubernur address ne ka jingkren lampang jong ulat hakala sngi ublai ka laitering menta ubnai hapo ka ying dorbar mang tengka kabadang ya syakman uba Arden habai sim benta ulong ba ulayoi ka benta ba ka sorkar MDA kadon ya kata ka jingkwa ne ka thong ban penkala ya ka jela Meghalaya sya ka $10 billion ekonomi ha usnam arajar arphupra ulong hato kani ka sorkar kan la ban penkala $10 billion shwa u arajar arphupra ngandap da ka jingmen balada ka jela ka jongi kan kiu habawan ra ya kimat ngikwa ru ban yoi ya ka ai ka jingyat hamadan ngim kwa ban syukren ne don ka thong tang hasun une unong yelam ka wipi ulong ba ka Meghalaya kalong ka jela ka bawan balai ha ka jingduk hadian ka Jharkhand bat Bihar ka balong kat kum ka kaifot jong ka National Multi Dimensional Poverty Index baseline report arjar arphulai ka Meghalaya kalasya kanthop dan nyeu khandai pon nyeu persen jong ka jingduk bat habaphai sya ka jingdon ki bom yo kam yo jamru ka percentage jong ka Meghalaya ka khamlong halor ban ya ka national average ulong habapet halor ki jingkhen ki balong artatin hato ka sorkar kan laban penkala ya ka jela Meghalaya kata ka $10 billion nang no ka pisa kawan ngindang laban pedeng ka simrang nakibang ban ngiyoi baki don bunjat kiram balashim da ka sorkar nakibang baper bat kumju na ka sorkar mi ka sorkar jela kadang pedeng ban simram ngasneu bang aku mudukot ka ying dorbar ngadon ka hok ban ruki pat ba ki dai bantib hadu kat no karam ka Meghalaya kala depsim ha usnam mang tengka arjar arphusau arphusan hadu kanu bahap ban siu da ka sorkar Meghalaya bat karam ka bakumno laong uba Arden bat ula benram ngakwa ban penken mau ya ka ying ka Meghalaya ka dei ka jaka ka bomdon jingmi setia ha ka ba wat menteri rang ba ka jelaru ula deban kubur ha ka wei na ki jingyelang ba ka sorkar jela ka shane teli ha ka sorkar kami Shushu uba Arden ulong ka jingkeli sya ka sorkar jela hato ngilalong ki bala kre ban siu ya karam lada omla hato ka sorkar kami kan pelaj yangi ban ngilalong ki bala kre halor ki kendon ban bu da ka sorkar kami ban pelaj yangi lada ka sorkar jela kadang pedeng ban simram ngasniu bah ka wei kesngi ngihap ban kendu ya ki kendon ka ai ka banjia ha ka wei kesngi lada ka sorkar kami kan peta ya ka sorkar jela ban siu ya karam ha ka dur jong ka jing ailat ban khlong ya uyurniom ngilayoi kat kum ka khubor hakilat pathai khubor ka sorkar kami kalabu ka por ya ka sorkar jela ba ka dai ban pendep ya ki projek babun lada kamla dai ban penphaino baro ka pisa hanrei habangas ngam ban ngayoi ya ki dekot ka ying dorbar kido ki yero ya ka sorkar halor ki projek pentrei kam ki babun hanrei dai ban tim ba baro ki skim baya kren ki dai ki skim na ka sorkar kami ngikum ka jela ngi dai tangkinang pentrei kum ka skim JJM ka housing bat ki wei ki babun kumta lada kwa ban yero ka sorkar jela ka dai ban sedang ya ki skim lajong bat hangtang ngin sayero laong uba Arden